Daki benai ka jingyai pa ba jong ki bahayang asam ki pulit bat ki nong thok khobor ki bala lek chngo ya kayeng ha indor jong raja raghuvanshi ubala sha pniap ha ka jingkno bala pniap da ka tengah jong u ka sonam bat ki nong pniap breu bala siu bai nong ha ka por ba ki dang lek honeymoon ha Meghalaya katei ka mukot duma ka bala paunam bha kalabu ya kayeng ka sem ha ka umdum batat hadu mentaru kayeng ka sem jong ki kampat yo yala ka ho ki longying jong raja bat ka sonam ki balaya jan bha hadin katei ka jing sha pniap menta ki lai kendo jing e bha hakaba ka longying jong raja ka kantu ba ki pulit kin tokit om tang ya ka sonam henry ya ki bahayeng hasam jong karo hakawai ka jingja laong ba wei ubreu ba phong da ka jain pulit rel ula pau hayeng sa jong ulet raja ka singi palai da ka bakam ba udai officer jong ka station house uba kwa ban ai jing sngolem ya ka jing khlat no jong raja henry ki bahayeng kiladon lopa ka jing suba na kata ka jing le jong u kajing bakla jong une unong le thok kalong da ka ba ukam ba ulaya long perlok ba raja ha ka tempel mahakal ha ujeng ha usnam arajar arwe ha ka por ba khang khrdep ya ka khlam covid hanrei kajing shisha ba raja jule jing le ha ka por ba don kajing khangdam na ka khlam covid ha po ka tu kan ni kata uteu pulit thok ulalap yala de ha ka thanat pulit ba shisha bat ya ka sapti ba itanat jong u ka ba don kitak laikhlur ka dak rpf bat ke juti rong sau ki bakat kum ka ain la kurum no da ki pulit ka indor ki pulit ki lakem yaw tayo breu balatip karteng kumu bajrang lal na Rajasthan uba ki ong ba ulati ya ki khubor social media halor katay ka jing sha pniap banshna ya ka khana shadin jong u kani ka kam ka dei ka sin ka baning kong ba ule kumu pulit ngidang wat bnia ya ka kam runar ba manshwa jong u une ubreu ulawat bnia ya ka kam pniap breu bat pasyang bantok ya kayeng kasem lakem bat buk ya u laong uwe uhe ki pulit hadin ba ulal ulapoy ka khasau trik nailar ha kayeng jong ka kmi jong raja raghuvanshi ka kmi jong raja ka uma kala bantip sya hunnan jong raja usachen ba uwe upulit udang tokit halor kani ka kam usachen bat ki bahayeng asem kila mara sya ying jong ki bat kilalap ya ulal ubala kam ba udai uparlok jong raja parudon mentah hadali hanrei khaman shwa uladon ha ujeng laya thu sachena ki pulet kajing tu khuna kalalong kumbala ban ngai ha ka baning kong ula ong ba laya kendu ya raja ha usnam arjar arwei ha ka mahakal temple bapau nam ha ujeng hanrei hanmen jong raja ula poi kenau mardor ba raja ula sa hayeng ha ka por ba khangdam na ka khlam covid syam le shino shino ha ka ta por haba kaying kam sngo ya hap ya kani ka jingwan jong u bat ka jing thu jong u ulal ula sedang ban pen kala ya ka jing thu khana jong u kat kum ka kai phot jong ki pulet haba la pen bor ya u ban pen thu ya lade u tayu nong le thok ula pen pau shisha ya ka id card hanrei haba la kali ya u number phone jong u ula kam ba kan mau kalong ying jong raghuvanshi kam idon jing sini ayo haba kala berngam ban ya kendu ya ka thanat pulit jong ka thain ulal ulas sedang ban penpau ya kajing long jamnut da ka sedang ban kren kelain artan katkum kajing ong ki pulit ulas sedang ban long nervous bar laong ba ulawan ban esim benta ya kajing snosi jong kajing yap jong raja bat ki bahayang asem da ba persyang ban pen i ya kajing wan jong u kum kajing khot snulem